Dear viewers, para banget ngaku aban keren i video i belengkat ni. Sepang gajingnya da gajingat batom da gajing yo i ni gajing sngau. Lani da gajing tip. Ngano ifiga ye jingya da gajingat kalong ba kai ka ba nginget how Jesus Christ da ka bayo sngau ya kaktin. Figa shiti shiginong rom kong gajingat kawan haba ngiyok sngau. Ngiyok sngau no ngiyok sngau ya kataktin ka belami ngisau Jesus Christ kan fi mat jingat kadai ka bang isyanya how Jesus Christ ngingat how Jesus Christ. Ketika ni ka jingat ngakwa ban yathu fi ba kindan kipor haba fiat ha jingem Kristan kan fi. Kindan kipor kan fi ba kijing sngau jong fi tang pi sngau kumbau blay la i no. Tila dengiat da kajing sngau an fi tang sngau kumbau blay a blay chunu medan padang kijing e. Ban ngi sngau kumbau blay umdan chu ndai kata kam dei ka jingat da kajingat ban tenju ya ka kumno bangiat da kajingat kadai bandan kijing e. Bat kijing sngau ho ngamang bau blay ai kijing sngau ndai kini kijing sngau kim dei ban determine dan kim dei ban thau ya kata jingat jengi nimla ban em da kijing sngau nang sipang sngau bala yo jing penem sipang sngau ban yo nang rega jingat ka basisa nang fi kadai bahawat dah pedang kijing e ha pedang ka ba film yo i ya ka ba nganong ka bau blay ulei ai ha pedang kita kijing e bat pi habdan ka jing ya sya ndai fiat da ka jingat nuksa nang fi ka jingat haba fipang nang fi api pilat test segi doktor fi ya ki fax lani kita ki jing shisha an ki fax ngamang ki jing shisha ka fax kadai kita ki jong ki report ba la detect ya fi bakalong positive kanu no jing pang kala bende ka jing pang amo kidney jing pang cancer kanu te la da piat da ki jing i pi kini ki jing i kin panlong wan sngau bandu jing kerman ngan fi handai ka jing shisha pat kalong ba lada fiat da ka jingat ka tinjong blay ka ong haba pi sngau yani tinjong blay kumbang ong mena tinjong blay ka ong da ki jing snam ju lapan khia fi let's say badan bapet yani ka video hani ka por marang fi ki surroundings jong fi ki jing i jong fi hani ka parthai ha ka yeng ka sam ne ha ki jing pang ba fi i ba fi mat ki kta ai jing sngau jong fi bat pila do jing kerman bat piat no da kita jing sngau jong fi came and step pi sngau bang amdan dor pi sngau bau blame it handai nang ipi ni por wat le ya da jing sngau nang fi pidai banyat da ki da ka jingat kalong ba ublay ula da ba ya kita jing pang jong fi ha ding fna calvary ka jingat kalong ba ublay ula da sha ha ding fna calvary nang fi bat kaktin jong blay kong ba digi jing am snam jong u lapan khia fi kiting idai ban lep no ba kata jingat jong ikan krang idai ban keren idai ban ong kumung idai ban keren sabar ngong try came and step ngam tre ban pet digi jing pang roi try da ka jingat try ngap pediang try da ki jing am snam jong lapan khia try pen kra ga jingat jong ha bang ayo sngaw igini kitin ngan nget let's say dan na pedang jong fi gi badan ha ka jingdok jing kerdu fipet ya ka situation fipet ya ka bank balance jong fi nganong pi pimdan ai pia ya ka jing kerdu nrei lada pia da ka jing i nganong kan kta i jing sngau bat kini jing sngau kin pen kuslai fi nrei pin le na kumno aba pia da ka jinget fipet show Jesus Christ fi ong try walang adan ha kani ka jing kerdu manganang ya riklau nrei nganget mame ha kham kra mame ya kita ki ya kata ka jing kerdu jonga nganget try ngapet shame ba me maong try jisu hala gospel Matias lunang ba arpsan kong papet syaki semram wala kim rap Henry kanu blay upsai ki but fiat da ka jinget da yang ta let's say nganong ifi ka jingdu jing kerdu jingban jing kerdu ifi let's come day ba fi jaitu ngamang sepang jing jaitu bri ba jaitu te un kerdu nrai pila trai pila ya nrai fiat ya padang kari klau ngang fi dan kam ha ni ka por banyak da ka jinget amban banyak da ka jing yo i na ni da ka jing sngau marada fiat da ka jing sngau kan sakta ai gi jing perkhat fi kan sa trai gi jing perkhat fi fin se yo apang ru
kata ka jingyat da ka jingyat teng ha ka jingyat ka jing sakri oblay kata fila klet sakri oblay kibri kila yo jing penem na ti jong fi nong hanrai pi pat ba kiwan ki jing anong fi kiwan ki jing na yeng na sem kibri kile persya fi bat hajaka fi nang mut ba kibri kin yaro fi lekin tapmat fi nrai pisam pan kata nang jan oblay kata ba fila mi nakapop kata fila yalap ni gibriu kata kinang wan ki jing anong fi rai ublay ngan ong fi dang tanju ka jingat yang fi baka nim dai ban pek si te surrounding in pek so ni Jesus Christ ban nong panlong nong panjanai ka jingat jungi ite ka jingat ngan ong fi bor ba pia da ka jingat pim dai ban ya da ka jing sngo ki ong da kumwai rai ka jingat jong Jesus Christ ngong au Jesus Christ kan pen kala ya kita ki jing sngo jungi namar ba balai ba bangim ya syu da ka jingla jungi Tila dangi beri bayak dah feelings nana dah jing inum jam sakmat ha dah jing ya inti jing how Jesus Christ nama ka ketin jong blai nak sitting nang room ko the just shall live by faith ubalap just uta balapan kesan dah Jesus Christ unya dah jingat te nak benta ka buram jong blai ang ai ka buram ka jingero show blai ini kun jong di ba eat by ni shanido oh yes kun oh okay bisa benutu susah oh ta okay kun ni kun jong ai dei ba ngok tenat ba kata iwan penwet du tang ba juk kapong eat by ti iwan iba bunya ha mo bisa duai kum no kun duai pang kum no cancel me to simpang me how could thank you so me amen right ni la hikai ikun ru bain duai ya ka jingpang i naka ai ka banga sat duai naka jing ai jong blai ini ri las dang man duai gibriyo ibu kti gibriyo yang healing in Jesus name te kublai shibun viewers na manta ka buram jong blai yaro itrai ong bye ong hi ong see you next time ong bye all viewers Bye, love you all viewers ong praise the Lord